kuble yepi ki pai ba ki ba I e yanga bat kuble yepi ki pai ki ba isi yanga nga kermen scam pidon hapdeng kamet kapat kabashai kabaklain da kajing sumar I ublei kenra uba nalor hakane kapor kane ngamut panong ba sngoba ban pei ba yakani video bat sngoba ban pei hadu kabakut ke pikum ki pai ba hadin bapila de pei yakani video saya bishar himapi Bakino kiba ong banga I jai benriu bakino miele MLA election show. I am impressed. Mensua ngam cu tebut hiru. Mangangnya. Moments later. Ngana kalian juga nak keluar ada isi baru kiat baik pangan long utau kertong kata mereka election situ semua. pangape yakani kajing kren jongi Dr. Batskem kemud menta ikam ichu yengi ki ba namar balai mi yeki ba I ong hite lada ubriwi ubai ikajaj briu umdai banyele election anrei menta ulayeng kumu kurtong banyele hagane gal MP by election tikamut ukam ichu ikajaj briu jongi kadai ne kamdai kata ka song hakamun jong phi kipai ba ban bishar omdei manga bakran yakane tapi pe yakane ke video pilatipi mano bakran yakita ki kenten Ongi hap pariki teng teng ni kulma har kum kinong ilam ngini ki istanga e ki jinge ki wan shangi manla kasi ki samla ki buat kamu jam ki samla ki bashakni kam shakni jam omdei tam kerdu kam shakni no wadi kamru Kumbaar punyongut kinong tray ka KHDC bala shabe kam ha ke executive committee jong Voice of the People Party kilalait ban uod ban nam ha chief executive member CEM ubah shembor lang rinja hene kasmi baar henrei na kalyang CEM ula kanta je jingkar pat jongki bat kren shai bomla shu ban pdiang yaki ban tray ki kenten ki ba pilakren bat kakam ka ba pilale kimya hapshu tang khndian ro balai pibe kam ya papli kito ki pai ba ki batrai hapo ki HDC habang ape ye kane gru kombe kam jongphi kamut kane kadai kanuksa lada phiyo ban sanchar ya kastit jongi borok kowe ya kino ki balayo kam sarkar hakipor manswa kamut phinbe lut ye ki borok kane kadai kanuksa bangayo I ya ki kam ba philale ken omdei banga batai stat ya kaneru omdei bakran manga phinpe hi phinyi hi mano bakran saya bishar hi mapi ki paiba kano kabadei kano kabomdei kane ka shong hakamun jong phiu paiba yano phiniro yano pat phinye kano